Nongkong apan pa ko jing sengu ublay Nongialam lanti yangi kum Jingiaseng Kynthei ke Synod Mihngi wat la dangi dan hapadeng jing idang la hi ban sakri u ban nagaliang Jingiaseng Kynthei Synod ngasngeu ban ai jing kerku kerdo ya gitu gi Balang bat kilang yeng lang sembaro ki Nongiashimbynta bat kit khia ban wat kilat ban sakri bat ban sakhi ublay ha kini gisni gi por jong gani kita yau jongi kum gi Kynthei ai bo blai trai kan rat undokar khu bengenang yo bat ya shirhem ban sakri bat ban sakhi ban le ro ya gamon ko khu ki jang u ai nguru yo blai bla ai ki jing start ki nong pnia ki kor ki bor lang ba ki YouTube channel bengila ban sakhi bat ban sakri u ha ki por ki paper lang ba jong kan nik program kalat ka bangila ban penpoi ka kubor jong ko women week but women Sunday ha ki to baro ki bakwa ban sangap bat cha skor ki sembo an kten ki jong play si bo ni phi ki ba Nongiashimbynta leng ha ka YouTube channel piang seng haru ya ki Nongiashimbynta na do ki record jong Jingiaseng Kynthei Synod inong Pule Duwai Nongialam sing Duwai but ya Dr. Mrs. B Hinge kom minong Duwai iba la shem khia ha ka jing ruai ban day kermen scam bat ka thim jong ka Jingiaseng Kynthei assembly hi barok away kerpang ru I coordinator jong ka Jingiaseng Kynthei ki Synod Mihngi Mrs. GP Poshna ban ai ka Jingiaselok halor jong ka ni ka thim jong ka women week but women Sunday boong long Shlur ban wanra ya ka Jingkylla nagaliang jong ka Jingiaseng Kynthei Synod Suchiang ni ai ko blai phi ka Balang Jowai ru ko bla ai sngeu phai yangi ya ka ying mane ban pendan kam blai trai kan ran undokar khu elaga jong ka Balang bakan nangla ban sakri kham phai u ha ki por ki bandang ban ru kani ka de ka snem mat ka sen ka bakhat saw ha ka bangila yo ban rakhi ya kani ka tayo ko bakar pang jongi kum ki Kynthei but haswa bingin sedang ai kani ngin ya pendem lang ha ka jing Duwai ni anyu ime au blai bok pa jang ibu hapenang bolong trai nang bo nang thawi ki met kim sem ki jangi but kumjo ro unang thau ya ka jingem jangi hibaro siran yang rang ran anyu ime namar ba me malapha elo jong khon bala khamar we jong me skane ko perthei disgrace ban sa ayap halor gedeng phana halor lom kalbari nakabata ban panem ki na yangi ki nang pop ki bejat barem bat ban siu dep e karam jongi daga langba ka jing sai ka snam ko bakodor ka jong me drive e ngimla ban klem da nyeu ki jing ku blai ki ba me mila le halor ka jing em jongi kom ki brio ki batlot kom ki Kynthei ki bom don bor en la de hoi la si sang ilang kom ki khiu khandau ki batlot reng yo I ka sang ti blai jong me kaya yalam kaya ker kaya da bar kaya biten lanti yangi na ka por ko konran ha ka bangila ban nang yaj ban sakri bat ban le ka mon ka jong me ha padang ki jing tlot ki ba bon jaj yo I ba me shan bat me ai bor yangi da ka jing yalam blai ki jong me bat ngida karmen ro balang ba jong kani ka tayo jong I kum ki Kynthei menang yarap yangi bangila ban sakri bat ban ya em sherhem na don wot ban em ka Balang ki khon ki jong me ki bayai em me ban le ka mon ki jong me bat ki ba khot kar par ro ki dan ki jing seo khya el ka jong ka kam kom bakas em Esther hi ka dan ki jing mon wa lang de ban yap ro ngin sa sitam lem na banta ban penem mi ka jaj ban riu bat e ka ri hi baro ko bai drive nang kar khu ki banta nang sa jong ki jing sakri kar pang ro inang kren ban sa Nongiashimbynta kani ka por a hi ka bot ka bor ki jing selok ba kong san ha ka bangila ban ya sneo kum ki khon ki jong me ka e ki ba medan ban kren pedang jongi ha ka bangila ban pendan kam hok ru eka jing em jongi pedang ko konra ki bango ko jongi kar khu ki Nongiashimbynta ba pher ki banta ba pher jong kani ki jing sakri na bai ki ngi pan
man bat ngi khot kat pat hakar teng disgrace walang nong penem bat nong sispa jangi daga mai semba men pedang bat men ma pi pobru amen ngene ruai ngi jing ruai ke basau spa sau felai hadin gani jing ruai en yo inong Pule Duwai da I Miss Patricia Suchiang Papan let hagi jing Duwai ngan Pule nagi lai lagi bentan ga ketian jong blei ka benengkong nagi chiti pol chigi Hebrew kelenong ka pakhat ar dekat ka benengkong ka baar nang ta naga kitab jing penpau kelenong ka balai ka dekat ka banyo du khat wei bat ka pakhat du naga kitab ki Esther sau lenong dekat ka khan riu kiktian ki bong kumni naba kumta mangiru habalkia to viar yingi daul o kisukhikat ni tungin bread no ya gijing penvet baro bari kata ke pop ko pacet sno hangi patungin ni pet da gijing aisha ya gijing pet thong ya ke blabu khmat jungi da ka bakhmi shau jisu unong pynlong pat unong panjanai ya gijing jungi ubanamar kata ke jingkmen ya ke blabu khmat jung u lesya ya ke den phna di ibeng ya ke jingle ran pat lesyong ha ka khti kaman ka khat ublei bat how tau angel jong ka balang ka ba Philadelphia tu tho ya kan kinegi ek eru uong uta ubkhoj uta ubsisha uta ubdan ushabi jong debet uta ubpli tiu no noru khang bat ukhang tu no ru pli nge itu ya gi jinle jong pha hakmi ngalabu hakmat jong pha ya ke jingkhang ya ke balapli tu no ru la ban khang ya ka na ba phadon khndiat khnsait ka bor bat pha la riskam ya ka ktien jonga ban ngam sham le bat pham sham le lan ya ka krteng jonga hakmi nga aitino ya ki banakata ka sinkop usoitan ki boong ba ki long ki jiu bat kimlong henry ki lamler hakmi ngan pinle ya kita bakin wan ban yamani hakmat ki kizat jongpha bat bakin tiam
bangala mga yapa naba pala riskham ni kaktian ke jingyasha jonga tengaru ngan rikendong yapa nagata kapor jonga jing tenju kapan sejialong ha kapertai barok kawai pan tenju kenya kita kibasyong ha kakendeu ha khme ngoban kloy to bas kham ya kata ka padon bo no ru on amsiam ya kapan sniat jongpha khilek ye lumlang ya ki jiu baro ki badan hasuchan bato ye sha jingyen na ka banta jonga bat wat pam lemne di laisi menmiet lene mensngi ngaru bat ki thesamla jonga nyen sha jingyet kumju bat kumta ngan lech chepo sha usiem ka bomlong kat bekum ka ain bat lada ngan yam ai ngan yam leung kerku ye ka banta bel pule na tin jongu dengan warna kecing Duwai. Ublay ulong kupa jeng babneng. Ublay badat ya kabneng cidrong bat ya kendos bian. Ublay belatau kimet kimensiam ki jongi. Ni aingu imi kupa nama kena kapor kupa kodor. Bamesya ni spor pendon pok kajing ke kentang ke jome. Pan syukri pan pendon burom yeme. Ni aingu imi kupa nama kijindon rengkat jome bat ni. Haki jinjai lenti jongi haki negi sengi ke belaleno. Barap deng ke jinglong jonga na kepertai ke bukum ke ni. Ring aingu imi ablay bekakti ke badon bor ke jome. Ke kuner ke yada ke kersya ningi. Bat ngilong kumne kumengilong dari ke jing isnei ke jome. Ban ngi aingu imi ablay melia lamingi kumgi kon jong ka Jingiaseng Kynthei ke jepi Synod Mihngi banyo hagen banyo igna kapor ka bakodor ban syukri imi ablay langba hagabar khe ya ka women's week bar women's sunday ngi aingu imi ablay namagi jinjai lenti ki jongi langba nusnam bele leno bat me benang sya yengi wat hap teng ki jinjai lenti ke be ke ba khoru khoram para bangi ma hap teng ki ki jing pang ki bahar kom ki bawan ha ke linshap ya ka ri par ka chai pen riu ko jongi ke bamla ke pynlong ni bangim la shu ban kiu ban syukri me ha ka yeng ke bakentang ke jome ringi aingu imi ablay mila thau ngi ke nagalan ya bangin yo kum kene kapor ya ban syukri ban maneme langba ka YouTube channel kendrat bi ni aingu ime kendrat bi ma kene kapor ha bangin sang kendrat bi ban yo ban syukri me ha ka berkhe ya ka women's week but women's sunday balangba ka jing stang jonga menta ka janmen blebi ba bisnei duwai bamen sabha ban isn ban don rengkat pat ni pat ki program jongi baro ki jimpung kre jongi ablay kum ki Kynthei pleng ka jing telat pat ka jing duna ni Duwai ka Nongialam jong men siam bu khoj u chome ablay bi bat lengim yo ban syukri me ka yeng ki bakentang chome ni Duwai me ablay balang ba ka ne ka jing kre jong ilang ba ka ne ka YouTube ko try nga Duwai be men ko ye ki long yeng long sam baro ki badan hapo ka Synod ki badan hapo ka KJP assembly kan rat bi ai ba kini ki khubor ban syukri me ko try ngen mat ye ka jing kar khu ki chome ban yo biang ya ke Jingiaseng lang ko try ban pendon burom nya me hang na ka por blebi ba bisnei ngaduwai me ba men sa pham ban kar khu ya ke ne ke jing syukri jongi ne do bastang kan rat bi ne do o ke bengirwai ke jingirwai ro bupule ka ktien ka chome par kham tam bengin yo snyo ya ke khubor ke jing slok halor ke them to long Shlur ban ra ya ke Jingkylla kebingin sejo ban kren da syukri jom GP Poshna Duwai ko try ba men kerku ko try bi ya kene ke them ko try bi nam ta ka Jingiaseng Kynthei ka ba ka lasat ko try Duwai try men dia lam do men siam jome ko try ya ka syukri ke jome ai ba ke ko try ka ban snyau teng jongi kan long ka khubor par kan long ru ka jingbam ya ke men siam ke jongi ban yai kersya ningi hapling gini ki sngi ke be ke batan kan rar bi ingi Duwai me ko try nam ta ki bebon ki tuk blamat ya ke jinsha ringshap hone uknyang jingpang Duwai me kan rat bi ba men soba bandon rengkat pat ki ban ai ki ka donot jong ka jing so begin khmer ki khmat chme wat laki mat ki jing bar ki jing jinjar ringi tip skam ba dei tang ma meu bolong unong penkhia u badon bor nga Duwai me ko try ba men kan mau ru ko try bi ya ka ri bar ka jaj pen riu ka jongi kan rat bi ki blamat ko try ki ben sim ki bokodor bladu yela ke jong ke jingem
nam tau new uknyang jingpang ni Duwai able bamen sio phala da longgaman ga chome bamen isne ban jngok kerpang sachisin ya ga ribat ka chaj pen riu pan em thamai ka pan khia ko try bi ya gitu bla mar bla syak ta ha ga jingpang ko try nga Duwai ru ko try bi nam tagi Nongyalam jong ga ribat ka chaj pen riu ko try nang ai ki ka jing start pat ka jing syampang ko try bi kumno ko try bi begin ai ga jinya da ho ya rab ki bakin ito ngong bakin tiam bamelong unong ya da ubadan bor alor ki e baro ban nga Duwai ru nam ta ki bupun ko try ta ki nas bat ki doktor ki badan benta ko try ha ka ne ka kam ko try bi nga Duwai me men ai ki ka bor ko try men ai ki jing Shlur ko kan rat bi bakin sno ame ha ba ki ai tiela ka jong ka jing em ban syukri nam ta ki ve pat ki pramat sim ki bamat ya ka ne ka jing pang Duwai ru ko try bi nam ta ki plus department bat ki badan benta ha ka ne ka kam ko try bi nga Duwai ba men kerkhui ki try met bat men sim ba men care ba men dai ki ba men kedop iki ko try ba snam ga jome ko try kanam cha ba bor ka jingpang kan yo ko try bi ban kta ya ga jing ga jongki nga Duwai ru ko try bi bamen sopa ban kan mau ngi ko try ga jing yai lenti jongi ngim tip ke ga ban tia ring Duwai ble bamen ya lam ngi ko try bamen ai ngi ka bor ko try la ka jia kat ba jia ru ko try ngin siong tho ngin sno ame nama de tang me belong u blei u bi em bat bisya nga Duwai ru ko try bi nam ta ga state me khalaya jongi se chi sien ko try ko ba me le rim la sumarika ha ki por blelino isne ban riker pang yi ka try tap ka snam ga jome ko try ba bor jong ga jingpang ko try kanam yo ko try ban len sham ko try ban let an bor try nga Duwai me ga ko por men ker kuingi lam ban ga jinchakri ga baret ke jongi yarap ngi ko try bi ya ga jin yai len ti ki jongi ngim tip ke e ban tia ri try ngi IT ya ga ga por ko try ka brang sa jong jinchakri jongi ba di program baro ka bingin sependap ko try gen long ko try da ka Nongyalam jome sio try jing Duwai jong ha na ka por ha ka teng ji sungi pan ngi dem kini baro amen min yo ya ka jing Roy special number na Dr. Mrs. B. Hinge hadin jong ni special number ngin yo ya Nongkren ya ka team da Mrs. GP Poshna Balang coordinator Jingiaseng Kynthei KJP Synod Mihngi Kekerteng ke Jowai ke day long Shlur panra ki Jingkylla Perthei badak da jus ngau ba i la da ngim da la ban kmi pa ngi la ban du ya jing long men se jing pen shoi ba bun ki wan ban sno ka pop ren jan hangi snow long Shlur ban ra ki Jingkylla naga bas new shaka baba to yeng joj baro to ngen yas nukti kerteng Jisu ban em ki men sem ba kodon jongi jing pen shoi ba pun chaj pun ru kon ki wan ban pen jot ye ki khun u blai ye ki blajit Ruushlan bantan
hagadur beper ukring yangi bantan yangi shajing jot long Shlur ban raki Jingkylla naga basil Jaka bapa tuying jot baro tungin yas nukti ban im kabalang bat kari tuying jot baro hagagerteng jisuhi ban im kimensim bakodor jongi ngin yai pet ngor kumumur dekai pen priang kubur ladum nishai baro de jing long kawe ngin job de kabor jong uble long Shlur ban raki Jingkylla naga basliu Jaka bapa tuying jot baro tungin yas nukti ban im kabalang bat kari tuying jot baro hagagerteng jisuhi ban im kimensim bakodor jongi ban im kimensim bakodor jongi long Shlur long Shlur nagabanta ko burom ublay. Amen. Nga ai kublay ya Chairperson Nongiashimbynta baro ha kanika program ki Jingiaseng Kynthei jong ki Balang baro hapo ka Synod but yapi baro ki bapet ya kanika program lengba ka YouTube channel ha ka kerteng ka ba im bat ka ba donbor ka jong Jesus Christ ubalong unong pen emu jongi nga ai kublay kelum lang yapi baro namar kanika klam COVID-19 Omla syu ban pynlong ya ki Jingiaseng kumbangi julong nakatakadaw kum ki Balang ngimyo syu ya kalat ban rakhi ya kanika tayaw da ki program ki baper ki bangila penbai Hendrai kini kamdai ban penno mensiem ne ban pentlot ya ka jinget ka jongi penban kadai ban nang penklan yangi ya ka jinget ka jongi bat kan nang yarap yangi banginla banwan hajan yaublay ni aingu yaublay ubangila ban syakri yau bat ban pensngau ya ka kubor lengba ki kor jingsta jongka juk kabamenta to ublay unkurku ya ki Jingiaseng Kynthei jong ki Balang baro bat ya ka Balang hi lengba jongka ni katayaw unkor kuru ya ki program ki bangi don ban le bat pendap lakalong hakinu kinu ki rukam nga ai kublay Women's Week but Women's Sunday ya pi baro to ublay ka jingsuk unyay don ringkat bat pi kathim ya ka baka Jingiaseng Kynthei KJP Assembly kalabo na kabanta kani ka snem 8,000 arpeu kalong long Shlur ban wanra ya ka Jingkylla ya ka bala pensyong nongrim na ka kitab jong ka Esther kala nong ka basaw ka dekot ka bakhan riu ki ktien ki ba ongkum ne khela ye lumlang ya ki jiu baro ki badon ha shushan batu ya sha jingit na ka benta jonga
but what bam lemne di laisngi menmed lane mensngi ngaru bat kithai samla junga nginyasha jing et kumju bat kumtangan lech shepo shows im ka bomlong kat bakum ka an bat ladangan yam ai ngan yam ublay unkur khui ka Pule ya ka ktien ka jong ya kani ka kitab jong ka Esther la ai kerteng ya ka hakani ka Kynthei ka balong ka riu kraw ha ka Bible ka kerteng Esther ka day ka kerteng Persia ka bamut uklur jong ka Mihngi le sila ay ka ya kani ka kerteng namar ka jing bahabriu jong ka Esther ka im hakapur baka hima Persia ka long ka baklain bor bat ka Shushan ka long ka nongba jong ka hima Persia ka hima hi baro ka way ka im haka jing pahu pahai bat haka jing suk haka jing sanshar ka jong im ahasiros uba sanshar haka snem south pa propenriu shwa ukris ka Esther ka Kynthei jiu ka long ka briu ka balakurku namar bos im ula shem ya ka buram bat ka jing sngaw baha ya ka ni ka thai samla jiu bat la ya thu yangi hakala nong ka baar ka dikhot ka bakhan nyaw bos im ula penpong ya ka pansiat im halor ka khle jongka bat ula penlong im ya ka haka Jaka kapasti laka estas marway kala yo ya ka buram kala yo ya ka spa bat ya ka jingsuk henry kam shem la long kumta ya umor dekai bat ya ki jiu ki badon ha Persia uhaman ulala ban penkongu ya usim ha ka ban pengat ya umor dekai ha uding pasi bat ban penjot bat penyam bat ban pendono ya ki jiu baro ya kaningila ban yo I kalanong ka balay ka dukhot ka bakat lai day halor jong kani ka hukum ka bala pelong ya ka Esther ban yang da ka Shlur kat hadu bu usim ula pendam no ya ka ta ka hukum ka ban penyam bat pendono ya ki Israel kathim kalong long Shlur ban wanra ya ka Jingkylla ini pa ya kini ki artli ki kantin ki badon ha kani ka thim long Shlur kadai ka kantin Jingkylla ban long ki ba Shlur ban long ki ba yang scam ha ka Nongkren ki bom shapting ban ya kendo ya ki jing ne ya ki jingma pat ka wai pat ka kantin Jingkylla habangi ong shapang habangi kran ya ka Jingkylla ka thau bat ka mut ya ka ka bomne haju ki ki badon ha ka perthai kimne haju henrei ki yai kala ki don ki Jingkylla na ki basniu shak babha badon pat ki Jingkylla na ka babha shak basniu ban penkala ya kanu ka bala judon ka bala julong kamlong ka basuk henrei ka dawa ya ka Shlur bat ya ka jinglen ladi tungin ya pet menta lingba ka jingim jong ka Esther ya ka Shlur jong ka bala wanra ya ka Jingkylla kat hadu ba usim ula penkalapat ya ka hukum ban penyap ya ki jiu bat kila yo like ka bentah ka beningkong ka jing pendam ya ladi hakmat ublay da ka donut bat jing sha jing et ka jing pendam ya ladi hakmat ublay da ka jing Duwai bat ka jing sha jing et ka Esther kum kasim wat lakala don haka kerdan haka buram kas ngautu
ialah ka jong ka jingtlot bat ka tip ya ka tenrai basisha jong ka jingklan bat ka bor ka sneu tho baka kam ka long ka jong ublay henrai ba maka ka long tangkum ka atiar hakakti ka jong ublay namar kata ka long ka badon kam ya ka bat ya ki briu ki jongka ki jiu ban wan hakmat jong ublay da ka jing pendam da ka baduai bat ka basya jing en ka pha ya ki jiu baro bakin sya jing et lai sngi kat ba makapan bat ki syakri jongka ki sya jing en hakayin em habake Esther kala deb ban duai sya jing et bat laki jong ki syakri kala yo ya ka bor ka jing Shlur ban jam syakmat klem don jing arta tin syu kala yo ya ka jing Shlur bat ya ka jing sngo klan bat kalong ka bala kre na ka benta ka ni ka kam namar bakala IT bat kala pendem ya kata ka jing tmu go jongka ha ublay kum ki khun Kynthei bat kum ki bangai bangin long ki Shlur hakaban wanra ya ki Jingkylla ni don kam nengkong ban pendam yaladi hakmat ublay bat ban wat ya ka bor ka jong u da ka bas ngau tho shai ba ublay ubat ya ki ai baro ha ki lengho kti ki jong u ublay u bomdon ka jing bomla bat u haba umon banle ya kanu hatu ngila ju persyang ban wanra ya ki Jingkylla da ka bor bat ka jingla ka jongi da ka jing start ka jongi da leilei nginam la ban wanra ya ki Jingkylla ladangi le da ka bor ka jingla ka jongi tungin pai shublay banwad ya ka bor ka jongu bangin yo ya ka jing Shlur bat ka jingklan haka ban wanra ya ki Jingkylla ka baar ka jing IT yalade ka jing IT yalade ka Esther ka sneu tho baka kam kalong ka bakia baka kam kalong ka bakerke bat ka badawa badai ban le klem da kanyan ni pach shaki waipat kala shim ya ka jingkit kli halade ngila ban sneu tho ya ka jingkia ka mensim jong ka Esther ha ka bakum ka takapor ka jingyap ka ab ya ka lada kamyo ya ka jing manjur ka jong sim omtang baka haban le ya kata ka bomlong kat bakum ka an hakadukot ka bakan riu kata ka long bakan leg mi hakmat jong usim klem ka jingkot ka jong henrei ban panru ya ka jing manjur usim ban pelat ya ki jiu ka Esther ka sneu tho ya ka jingkia jong ka kam kala rai kut halade bat kala ai tilut yalade naka benta ka ni ka kam ka bakraw kumta kala ong ha ka ni ka khot ka bakhat riu ladang ngan yam ai ngan yam kini ki ktin ki baka Esther ka kren kim day ki ba mi naka jing snow scam jongka halade ni nakataka jing khuslai ha ka mensim ka jongka ni naka jing snow kutlat ka jongka henrei ki day ki kentin ki ba mi naka jing pendem ka jongka hakmat jong blay kala rai kut yala ka jingim bat kala ai tilut yala de bat ka kloi banyam naka benta jongka jaj benriu ka jongka daka jing Shlur bat ka jinglen lade kala la ban wanra
yaka Jingkylla. Kuki kun ki jong ublay. Kamlong ka basuk ban wanra yaki Jingkylla. Henry ka dawa yaka jing aitilod bat yaka jinglen ladi. Banlong ki ba Shlur bat ki ba yang scam ha ka Nongkren. Kini ki por ki bangi immenta. Kilong ki por ki ba haka ba ki jingsniu kila jablot. Ki jingsniu kila yang rasong. Kahok kam don shu. Ki briu kim shepting shu yo blay. Ki im bat ki yad kat ba ki mon. Ki jingjot jingpra ha ki long ying ki long sam ki jungi. Ka jing herdor ha ka long briu man briu. Manu bakloy ban long ki atyar. Ban wanra ya ka Jingkylla. Hakum kini kisni jong ki jing bat ki jingyele. Ka jing shirkai jong kani ka klam COVID-19. Kabala shimno ya ki babun ki mensim breu. Kanungod nangi ki basngaw kya shisha ya kani ka Jingia. Ki basngaw kya shisha ya kani ka klam. Ki bayam, ki Duwai, bat ki sya jingin. Ba ublay un isnay ban penkia pat ya kani ka pertai. Henry ublay un penkia pat yaka. Tang ladaki briu ki pai shu daka Jingkylla ka bamut ka bashisha. Our chronicle kalanong ka bahnyaw ka dukot ka bakat saw ko ong. Ladaki briu jonga yaki balakot daka kerteng jonga. Kin penred yaladi bat kin Duwai. Bat kin wad yaka kmat jonga. Bat kin paino niki lenti boman jongki. Kumtati ngan sngaw na beneng. Bat ngan map yaki pop jongki. Bat ngan penkia yaka ri jongki. Omdon balak ban weng yaka nika klam. Bat ban penkia pat ya kani ka pertai. Henry tang ublay. Ublay ukwa ban penbahapat ya kani ka pertai. Henry utray lang baki briu. Ki bakloy ban ko ngu ya ka ketien. Bat ya ka jingkot ka jongu. Hatungi hun ban susyong sok. Namar baki ni ki jing kim kta yangi shimet. Lani bakim kta yakiying kisem ki jungi. Ublay udon kam yanga bat yapi. Ban ko ngu yaka jingkot ka jungu. Buun pelong yangi ki atyar ki ban wanra yaka Jingkylla. Bangin yang pat bantay yaka ban penbha. Klem da buteng ne penslem syu. Ke Esther kala shim ya ka jingkit kle haladi. Kala ya ka buram bat ya ka jingsuk kum kas Kanungut kiba pendam haki jing Duwai. Kiba yam pat donut bat kiba sya jingit. Naka benta kini ki jing sniu. Kanungut nangi kiba kloy ban len yaladi. Ban shim ya ka jingkit kle. Ban wanra ya ka Jingkylla na ka jing sniu siya ka jingpha. Ublay ukran yangi hakani ka janbit. Hatungin pen ya ka donut ka jongi. Ningin sngaw ya ka jingkot ka jongu. Ublay ukran. Ngan pa yanu bat mano ban lait na ka benta jonga. Hatungi kloy ni ban jubab kumu isaya. Nga hang ni tupa yang atray. Ubaman utray borba hakine kisngi. Bat ublay usyanya hanga hapi. Banlong ki atyar ki ban wanra ya ka Jingkylla. Nengkong yala ka jong ka jingem. Ya ki yeng ki sem ki jungi. Ya ka Balang bat
ya ka imlang salang. Ublay lang ba kanika kubor, ukot yangi kikun Kynthei jong ka Synod, kikun Kynthei jong ka Assembly, bat yangi baro shinrang Kynthei, samla bat rang ba, bangidei ban long Shlur, ban wanra ya ki Jingkylla, da ka ba pendem hakmat jong ublay da ka jing Duwai, bat ka jing sya jing en, bat da ka jing ai tilun, bat jing len lade, haka ban wanra ya ka jing baha haka ne ka pertai. Hau Isaya kal nong balai pawar ka dekot ka ba kandai, ublay ukot, to yang pi ki Kynthei ki baha ka basuk, bat to sngaw ya ka ktien chunga. To ublay un yarap yangi, lang ba ka ni ka team jong ka Women's Week mantakasnem, bangin long Shlur, ban wanra ya ka Jingkylla, ublay nakabanta ka burom jong. Amen. Ai hublay ya baro ki Nongiashimbynta hanga negi jing syakri nado ibu Pule bat Duwai ki Nongialam jing Jowai bat special number na Dr. Mrs. Bonnie Hinge bat kam tam ya Nongkren halor jong ka team kublay sibon e pi baro ublay unang kerku bat nang ai bor pi bikin ba pinang la ban syakri kampai u bat sachisien ngai kublay Women Week bat Women Sunday ya baro ki bayo sengau bat sengap ya kani kubor lang ba kani program kubanta kublay sibon ngin penwai no naga jingrwai ka ba last pa khandai pe khandai hadin kani jingrwai ngaseo ba ban khot biang hia Nongkren pin Duwai langkot bat kerku penwai. Sim jong na nang le kilum kiba dang sa kim long kam e kim long kam krau ya ki wei ba la la ship ting man bom ngay ki ju bên ngay ya nga ba ki ba sa ki long kam krau ya ki wei ki jing ma Kaju kabor ublay kaju kaktin jing im kajing ai kajing tru ha una men Jing tru chung nga bun jai Jing tu ngit chung nga ru ya ka jing ai na boneng ju nom kim la bendu Tungin Duwai. Ublay bokpa jung bahabneng sa shisen pan ngiwan hakade kapor ban ai ka jingu ka jingiro bat ban pen kraw yame ni aingu yame ko try na markane kapor ka bamela sha yangi bangila ban pendap ya kane ka program ni Duwai ko try ka baman kurku ya ki jing pendap ki jongi baro bat ni Duwai bo mense bakho jame Nongkren ko kanrat lang ba jong kane ka program bagi eki bangit le ko try
kinlong na kabanta ka buram ka jongme ngi duwai ko kanrat be I pamen isne ro ban kar khuye ki Jingiaseng Kynthei jong ki balang lengba jong gani ka tayaw ko kanrat ba kordor walangim yo su ikalat ban shakri yame haka yeng ka bakantang ka jongme rengi duwai ka bamen isne ban penem thamaya ki mansim ki jongi baro haka bangin nang yai shit ram ban shakri yame ko try haki sngi ki por ki bandang wan ni duwai ka bamen map ki pop ki jongi na bahaga kerteng ka jong nong penem ba I jongi u Jesu Christ ngi duwai to da ai ru ba ka jing ai ka badabyang ka jong Jesu Christ about try kajing ba kajong black pa lembat kajing yaslok kajing pentengan bat kajing pensyat bor kajong mansi bakut to ai bikini lai hawai black in yai sa rengkat bat ngi hoi rengkat bat kajing Jingiaseng Kynthei jong ki balang baro hapo jong ka synod bat ka assembly rengkat ru bat ki riungai ki ba mane ki ba syakri me hakeleng saudong ko pertai nado menta shidok ki bom ju kodru amen.